Kubor nakaslem jong unausan hima. Kublai Shibun Chairman Sir Sin but Kajingkali Bawanra na member Don Buram na Moplang along will the executive member be in charge be pleased to state whether it is a fact that the amount sanctioned for improving Khasi heritage villages has been diverted. Kajubab Kadam, no sir. Sir Chairman Sir, Ado jawab jung yem charge na kwa banyo jisai dawar ba haka isi beladen ba por bi bidang Mr. Chairman Sir bidang long yem jo finance ba di isi yem mi long yem in charge council building dia tu ko por ke da ban khot tendar tak kidi ka mang ti po khasi stage village tendai nakajitip juga so bala alot ru ya dega kam tene hadu mentapat jumlah trei yang dega shu yogi kubot ki bong ba rano shawei te handai ia mica jo ma em kam drum kata tila kam drum kata tibalai ka narum sabsem hadu mentak mispan la sedang ini ka kam ban lalu pat on sedang ya ka. Mr. Chairman, sir, hoy kadai kumba ong member Badon Buram na Moplang baya kani ka kam lakhot tendar haka New Tarik August khat arajar khat khandai but la alot ru ya kani ka kam langba kani ka work order sha Sri BP thank you ban repair ya ka traditional hut of Hima at Khasi Heritage Village Moplang, including furnishing and maintenance. Nalor kata ladap sanction ru ya ka mobilization advance for repairing of traditional hut of Hima at Khasi Heritage Village Moplang ha ka khanyo tarik nai bashpo arajar khat khandai te Mulai karena ka kam kadang sakut ngala wan kendu yai member Badon Buram na molai badai ru badai ka council aset bayong bangin pa notice ba balai iu kane ka kam ka pat sedang kane kadang punchai Wajibun baca Chairman Sir kumba yasno na yam in charge ba ila pensyai hangi ya kaba klamisham la divert ya pisa na kani ka heritage tahan rai hadu benda kam syam 14 dang te kabalango pade kumna vila banai pisa nadu war hajar khat khandai hare hadu menta umpala ban sedang ya ka jingtrei ngakwa ban bu ka jingli ya ka isi hato baro ka isi balai phimsim khia kapan adu arajar khandai la de ai ka mobilization re hadu menta pada to briu udang don ne ulaja sendon na kane kakam kandidat Mr. Chairman ngan shu pensyai halo kani ka benta ka kalong ka jing sisya kumbala kali da member bala de khot tendar ya ka ban repair ya ki traditional huts ki badan hante hapo Moplang heritage te aku tu kapor kalau don ka jingya keren ru ban repair no namar ba ngimut ban pelong ya ka monolith festival kata de ka rai jong ka isi ka barim kalong ba ngin repair bat aku juga por kalong ban yo ban kondok ya ka monolith festival tenre ka ka baja kalong ba ka por ka ba ka don ka jing ya keren bat ka Hima Moplang mo ka don ka jing ya keren ka ba ka komiti ka ba karpang ka ba labu ka management committee kidon ka jing ya keren ki ba kat tu kat ni kimpat ya syai ta ngidang angnut bana kaliang juga isi ngikwa ba
ke nakaliang ke himau muplang ke ngin ya kenduk biang ngin sakhot biang kenang ba kan don ke jing ya syai hakikat tu kan ni ki benta ki ba ke isi ke bu ke jing terwan re nakaliang ke himang so kumba kimpat pediang te ngi dili no hakatu ko por kemud ka don ke jing dili ba ngimpat la ban pelong ya ke Monolith Festival te haka juga por pat ya hadin ba ngimut ban pelong ka jano pat ka huri urang ne po district council ka khlem no ka isi ta kemud kata ka jing thu ban pelong ke Monolith ru ka lakut no ta ka la susakut te hadin ba ka ni ka isi ka bathamai pat la shimti ni shimti ya ka por ka ba kadon kini ka pandemic ya ka ba nginum la dalilai ban pelong ya ka Monolith Festival tenrei ha ka isi ka badang shen ka balong ha belawan ra do em chat jong ka council building ngila ai ka direction na kaliang ka jonga ba kin pha no eu kontraktor ban pentrei no ya kani ka jing repair hang tei bangin siap la ne em ban pelong ya ka Monolith ya ka tang impat la ban ong namar ba ka situation ka dang long kum ni ten rei ha ka juga porpat kan donru ka jing ya keren ka ba kham bania ka ba kham sani ba ka hima mo plang kum no bania penbet ya ka management hang tei hapo heritage ta ka long ka jing karpat na ka liang ka jongaru ya u member ba don burom balong ru lokal MDC ban simkhia lor ka ni ba kandon no ke jing ya penbet pedang ke hima ba ke isi khnang ba nginyo ban penyat bet penyat renti ya kate bat om dei tanggani ke ba ban le manta rengin nang panbha syu lada don bok ke council kanang yo e ke pisa ke fon ban ngin persyang ru ban wat ki we pat kilat kilenti naki ministry le se ke bangila ban le ban nang khampan bha syu ya kate ke caka ke bangidon. Mr. Chairman, sir, ngasukwa katno ka tender value, but katno ka amount bala sanction ikum ka mobilization fund. Mr. Chairman, sir, I could play ya member bakli kani ka jingli hoi ka amount tender sanction ka dai new polak but ka mobilization advance la depsiu arpolak kini ka long ga Mr. Chairman, sir, badang ipek kat kum ka financial rule jong ka PWD pimla ban seo mobilization fund palat ya ka 10%. Dai hang ni habo pipek kala jan poi palat ya ka 8%. Hato ka council kamdan kino ki guidelines ban implement kum yakini. Umla ban ai hato uni u contractor ula furnish them ka bank guarantee against mobilization advance. Mr. Chairman, sir, ya kata ngamdan jing tip re tambah kani ka kot ka ba penpau sini Jubab na isi ya Mr. Shaban ka sulong kat ni namar ba ha ka bede ba ka construction kamde ka arts and culture department ka bale kade ka council building ka bale tena ta kada UEM in chat unumla ban ailut ya ka information tenre ngan shim ya kani kum ka polisi ba nang ni syakmat ngin persyang ban don ya ki guidelines ki babiang ha ka bukumno ban pentre ya ki jingtre ki ba la alot syaki kontraktor ka jing ajing mut jong member ka long ka ba dei ngin pej ba kindon ki guidelines ki babiang bamde ban sia ai advance lembu te ban sia ai pathar re hab ya perkhat ka ya ki rules ki an ki ba ngin le kat kum ka ten NIT la ni ka tender ko paper ka badan ka bangi ju ai ka por ba alot ka kam. Mr. Chairman, sir, nga tharai you don't come ban boot ya kata nga recommend ba CM lai kita ka guarantee ke sobha da consult ba bat ka PWD department kumno ban ai kini namar balai hakini ki banai bela dep ngila karpat
ba mentala long ya ki shnong ya ki balang ya ki kenhun ya ki skul ni pelong kontraktor mo te uhap treishwa suyo bil kat bayu kontraktor pat nyai palat arpusan persen ya kapisa te belai mla ban le ya ki shnong lada piong ke guideline kam sha kumno yo kontraktor sha nga ngam musuk tu tengah karpat ya ki isi ki don ki skul ki nong punya skul ki bangila yarap handai laya keren kiong mla nama ke guideline kam sha handai mentala float ki guideline pat yau kontraktor yu fulak la do arfulak more than 25% palat ya ka sipawa jokai tengah sukan ni dalam ke isiru dalapan ai mobilization advance ya kontraktor boleh mai lam ki shnong ki balang ki nong punya skul ya ki kenhon ki batrai namanta ka kampan roi jong kitu ki kenhon khuble shibon Mr. Chairman sir. Mr. Chairman halor ka ta ka banta ka pula penpau do member badan buram na melim na kalian ka isi kala ada hakani ka scheme ka bathamai menta ngila snai ki guidelines ba kumnungin persiapan ai advance kat kum ka amount ka ba ngila bu Mr. Chairman tilong marba nakajuji ba do CM yo ba kadon ka kita sating ka jipun bai ka hima tiene le yo super balade ba na advance hadu 100% tiende ka balong hadu manta pad I dak sini ya tipo side tito andai kapar ki isi ba kapan kloy no ba bai ma jipe ge ba dia basang no kloy mar kalai jabrom syati ka jakanti ke mar ba kalakta syai ka makin buon dole no lang ti mo ta khuble shibon